haka janmiet ka arpnrutrik luber arjar arpsaw kumba haka pot nyoduna shipawai e lai ngut ki Khynnah bakanthop ya ngut ki Khynnah chenrang bat iwei kenthei kila Shah Tynrah haka wei kakali katba kidangya linti hajan Tata Motors Laitkor ngi habawat jingtip sepang kani ke jingja katulong kubor na kipulet kayethu ba kitei ki Khynnah bakanthop yo badang khat ar bat sipos nam lem iwei Khynnah kenthei badang hapo kanrus nam kila Shah Tynrah kakali Renault skala kabadei ka tourist taxi kabadon yo registration number ML not sanpi Laisau khandai wei laong ba ya katei kakali lanya do Laxmi Kanrai ubasa Directorate General Assam Rifle Laitkor bat ubadang temu wan chan Shillong kipulet kila ong bo tei brio lodan hapadeng kecing semakiat kat kum kam medical test bat kipulet kila ayo u da kabel bon kila ong ba ya kitei kila ngut lapenket yaki Suba ke hospital na kabenta ban pejnya yaki yo kadon ke Mynsaw ke bakamjur Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya